Kal jong election MDC kala be kalang kabri nyau trap bat kajingye ap kemilanti jong kipat ba ban no kan election MDC kala urlong no akaba kajingye tap vote kan long no hau benai rempang mentau snam hadin ke election MP kepala dep kipat ba kila ap kemilanti ban no sakawai par ke election kata ke election MDC kipat ba kila ap kemilanti ya kane chisnam menchua ki parti ki paper berkumjuk ki kyrtong ila ya ki pat ba ban penito ila ki jong ki kyrtong bat kumjuk ban pan ni ka jing kershan na ki pat ba bakin ai ka jing kershan la ki da ya ki kyrtong bat kumjuk ya ki parti ki paper ka jing pen kre la ki da ki parti ki bran ka sarkar bat kumjuk ki parti ki bran ka ding persya kala ya shay kawai na ki parti ki balapan kre ba ka da ka voice of people party bat kumjuk ki parti ki bran ka sarkar ki pesan syar hakani ka jela berkumjuk ki parti keberan hak executive committee hapo artli ki district council election kan long hapo KHADC berkumjuk hapo GHADC ban kajing the vote kan long hau benai rempang mentau snam kajing pen kre kan ki election na Nongthymmai Constituency ke long ke NPP kala penyeng dau ba penyaj sing CM ubadai menta UCM jong ke KHADC bar ubadang dai menta MDC jong ke soran kam hendai ubala Rai banyak kuno na Nongthymmai Constituency hakan ke election MDC ke bangsa wan. Persya ya kibai parti kyrtong ke bangsa yeng persya na Nongthymmai Constituency. Kumjuro ke seng kongres kala penyeng da u ba. Alan Victor Lengdo bangsa aireng na Nongthymmai Constituency na ka parti jong ke seng kongres persya ya kibai part ki kyrtong. Kumjuk kaseng Voice of the People Party kala penyeng dau ba Winston Tony Lengdo ubala aireng teng hak election arpolai henry ba klempoi sakatong henry umta ubala perkre biang banyak aireng na Nongthymmai Constituency hak ke election MDC ke bansalong mentau snam kaseng UDP ru kala penkre ba syai da ka ba kan penyakun da uba Desmond KL Maulong ban sia kun naga tiket jok kaseng UDP na Nongthymmai Constituency persya ya kibai pat ki kyrtong ki bansa aireng na Nongthymmai Constituency kumjuro kaseng kun hanya utrep National Awakening Movement dan ni ka khnam kalapan kre ban aireng hakani election da kabak kan penyakun da usamla Erickton swear unsia kun nakani election MBC na ka parti jong kaseng khnam na Nongthymmai Constituency persya ya kibai pat ki kyrtong ki bansa aireng kajing penkre jong ki kyrtong kalaya syai bat kasong hakarai jong ki pajba Iano kin Phah Iingdorbar jong ki HDC hauni ubnai rempang kumman chukadau hangne baka election MP ka baladep ngi sakhi ba kajing yo vote jong ki parti ki ba pher ki long kumne kaseng NPP ka layo vote na Nongthymmai hakani election MP ka yo 20,000 khandai spa khandai vote kau VPP ka yo khatwei 1,000 sispa nyi phulai vote ka UDP ka yo san spa sapra vote bat ka Congress ka yo san 1,000 chispa khandai pusan vote